Kublai pi baro, kani kadi ka dudashan ka ja Shillong, bani priang sobhai pi shakani ka thup kubor minta ka janmiet. Shwabang ina sang ki kubor ki babnya, tuine phai shwa shakini ki mat ki bakongsan. Kiyo ka jingdan ki bakot na ka COVID-19 shaka khandai kulai poin riu na ka shispa. Laraki ya ka sni ka riti sinshar ha kelleng saudong kari, yalamu president wan puli ya ka priambe. Sedang kedor bar telang ba arsni ke Giant Hills Autonomous District Council. Batsaki ka Meghalaya ya bonteli ki jingaki halor ki jing pinkala ya ki an ki nongtre. Ki kubor ki babnya. Ke India kala kenjo sha uweipat umau mer haba pai sha ka jing yakun ya ka jingpang COVID-19. Ke jingdon jong ki brio ki basyak ta thamai hakate ka khlam haka shisni kalong hapo sanpho hajar hakini ki khatkhandai sngi balalet haringkat ka jingkyo jong ka jingdon ki bakot ka balong palat prapun rio la khanda nyop khandai hajar ngut hadu menta ka jingdon jong ki balakot pura hakeleng saudong kari kalakan jo shaka khandai fulai point rio na ka shispa ka jingdon jong ki nongpang badang sha sumar hapo kari menta kalong saulak sanpho ar hajar laispa sapu saungut kabalong tang kumba saw point prabu pra naga shispa naga jingdan jongginong pang baro kibri kibeyo pang thamai hapo Meghalaya min hakasngi balang kilong sanpukandai ngut bat lai punyong ngut kibalakot kumba kalong ka jingdan jongginong pang badang hapring ka jing sumar hapo ka jilla kalong khandai spa khatsan ngut shi pho hajar saw spa prabu pra ngut kibalakot bat shispa shipho ngut kibaklat no ya constitution de negasni kari tisinshar laraki hakaleng saudong kari negasni kum shi benta bankin mau ya ka jinggan thop ya kari tisinshar kari the constituent assembly ya ka negasni latip ru kum ka national law de negasni rakhi ya ki an ki kanun kum jo ka jinggan thop ya kari tisinshar kari u president kari Ramnath Kovind ha ka negasni ulayalam ya kari baro kawai manpuli ya ka jingsdang ne ka preamble Jongkariti Sinshar. U President ula puli ya ka preamble na Rashtrapati Bhavan kabala pen ipat ba lingba ka dudashan bat balay snok tilang da kinong shong hakaleng saudong kari. हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनैतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता Kador bar telang ba arsngi jongga Giant Hills Autonomous District Council kala sedang minta kasni ringkat ke jingetai halor ki arteli ki resolution ki bala wanra da UCEM ka JHADC uba thombor shiwat haga kita jingkeli UMDC ka seng BJP uba lakhon biam ulabu jingkeli shapang ki jingsiu ki ba sateng ki bayadei halor ki mar po khendo ki bala khmi linti ban yo padiang naga sarkar jilla hakalai puwe tarik ubanai risau haba jubab halor kani ka jingkeli UCEM ula pinpau baya ka pisa ka basa sau phulai klor sanpupra lak prapupra hajar nyospa sanpulai tingka naga benta ki mar po khendo ki bahab hapo ka an MMDRI Act 1947 bat khat arkulor shipholak nyo hajar aspa laifulai tingka naka binta ki mar po khendo ki bam hab hapo kani ka an kim patshim layo pdiang hadu menta sakawai pat ka jing yatai ha kani ka dorbar ka long shapang ka jing sateng bansio ya ka tulop jong dinong tre ka je halo ka jing du tulop jong ki persya ya ka state committee bat ya ka state government te hakata ka order la direct yangi kumkawai ni ki parti yang state committee bat state government bangin ya kendo bat ya pembej no ya ki jingkhen
ki jing dia lene ya ka hok ke jongi ke bangi dang de ban yo te hakata ke jing ya kendo na kaliang ke jongi ke step kunti bat na kaliang commissioner secretary jong ke DCA ulak khot yangi haka ka south jong ni bunai kila ai ya ke jing khin ki jing dia ke basai ka ba ngidei ban yo lokumno san riu phukur ar lak point something kata kila commit bat kila ready bat kila prepare ban pelai no yaki Kumshi binta ban kentio haka juko por ban ai minsim yaki khna puli ki balale bha haka examen SSLC R1000 arpo karib hoy Youth Federation Senk me hinden kasngi kalapan kup burom yakhat arngot ki khna da ka khusnam Toppers Academic Award haka program kabala long had district library nongpo haka tika program la yadon lang menteri katanat ki kamri dokha ba dasakhiat bha lamari kumukongsan haringkat ka jingadon lang umeral bonds MLE ka nongpo Jason Saukme Maulong MLE ka umsning president ka RBYF u Bipul Thankyo ki dikhot ka RBYF ki khna na ki school ba pher ka riboy ki no hikai lambat ki kmegi pa Ba Songkhia bang ngai bang ngilai Ikwa bani iba kani kalum di kebukut tangkai. Nathai kak pipin policy itu ki kerdan nathai kani ke national education policy ke bercemai kalong in place. Persubahan penkrek nama baka policy kala change menta. Nathai bangkut une December kila notify. But kuno pentrikam ya kani ke national education policy ke bercemai. The feel happen long adapt ya kani ke situation ke bercemai. Meghalaya hne kasngi kala sakhi yaki ba bon jat ki jing yakhi halor ki jing pen kala badangshan halor ki an bayadei bat ki nong tre kumjo ka jing pen ngat yaki kam hagi kun hon shimet ka seng ki nong tre ka MEECL kala pen long ya ka jing ra lama yong hne kasngi kum kadak ban persha ya ka sarkar India ha ka ba pen kala kam shimet no ya ka tu ka ni ha ka tanat boarding kinong tre kila penlong ya ka jingra lama yong haringkat ka jingshong kelan mongor lam bat ki jing tho ba pher halum jing shai bat sesu IGP ka badon mar persha ya ka secretariat ya ki jing yakhi ban persha halor ki jing pen kala badang shen ha ki an bayade bat kinong tre la penlong da ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association bat ka All India Trade Union Congress Meghalaya Unit ka hakaju ka por ya ki jing yakhi lapen long kum kadang bani snok ti lang bat ka jing yakhi sange trekam ba shisngi hakeleng saudong kari balakhot da shiphautali ki Central Trade Union hakabaya day bat ka ni lapen long ru ya ka jing lang ha AITUC complex Quinton Road have been affected by COVID and it has been aggravated by this policy of central government which is directed towards privatization of profit-making public sector undertakings. Knowing all these things, we are fully taking part in this agitation in a peaceful manner. Mai sarkar, mai se ka PSU, mai ngikwa ban ay ka service. Ngikwa ban ay kata ka kaching sakri ki pajba, dawlawan u rosmiat himot un perhat. Uto tu perhat bi ganong chong la chong. Te hata kador mi ong bak dapat ikanay kam ilong ra dakala po ikanay sngai ban daily lami ka MSCB kanum chingay syo ka sngai kanum slam syo ka sngai bakin sa privatize so ka PWD ka PHE ka forest tip ya ka ensyo ki man privatize Nakadaw ka jing bambiang jong asun beneng bat ka jing jur slap kha mentau snam kinong rap ka West Khasi Hills kila du nong hadu kata ha kani ka ayam ot kinong rap ki baju rap ya ukaba kila pen pau ya ka jing snow diaw halor ka jing yo duna jongki ya ukaba mentau snam habayunu jor bat ki wegi snam balalet nakadaw ka jing penjot jong ka maryang ya ki pentha jongki bat penjulor ya baro ki jing thung jing tap jongki hakaju ka por ka jing penjot jong uslap kam sham kta tangi ki nong rap ka ba henre ka lakta ru ya ki wei pat ki ja jing thong ong uba lum lang khars imli ubade u general secretary ka Hills Farmer Union ka West Khasi Hills district ki nong rap ki lapen paru ba ka pen tha ka baki ju yo lum la kumno life ho berni ukaba henre ki la yo lum satang kumba san berni ai
Ka eryong nivar kaba lakyo ringko henden kamit kala abanduna hakini ki hinriu kenta banwan. Kadkum ka kaipot balapen mi dagatanat India Meteorology Department halor ka jinglong jingman jongga sun beneng kala ong ba ka jingbe jongal air kala aban khamduna hakini ki hinriu kenta banwan. Ka eryong nivar kala ki ringko hajan Puducherry ne ka step hakapor arsteng. Nadu ko pon rio beje min step terter uslap ubajur ulasange barkadon setang ke jinghap slap ba malu mala hakikat tu kani ki jaka kani ka eryong kala jenrat ya ki dieng barwan ra ya ka jingslei hakikat tu kani ki benta jong ka union territory katu kani ki benta hapo Tamil Nadu Andhra Pradesh bat Puducherry kilamat ya ka jingsha lingshop ha uslap ubajur barkal air ka baklan na ka jingwan ki ringko jong kani ka eryong. Mentapat nginya pechua ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 4.0 degree Celsius, bat ka jingkriat ka long 10.0 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 10 na ka shispa minsta, bat san pusaw na ka shispa janmit. Ka sun beneng kan rang ha Shillong bat kijaka ba marjan. Ngipin kamau ya pi baya kani ka kubor jongi pila ru ban page live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong na lor ka ba POE ha ki television pila ban let sha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki kubor ba man la kasngi Shuaban pinkut ngine phabyang sashi sien shakimat ba konsa Hiu ka jingdan ki bakot na ka COVID-19 sha ka kandai pulai point riu ku riu chispa Laraki ya kasih ka Diti Sensha ka keleng saudong kari yalamu presiden ban puli ya ka priang ban. Sedang ka dorbar telang ba asmi ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Batsaki ka Meghalaya ya buon tendi ki jing yaki halor ki jing penkala ya ki aan kinong tre. Para lo katungi la poi shaka bakut jaka thup khubor jungi menta ka janmit hadu bangin dia syambyang bat phila shai kasngi kublaya phi baro Meet this future voter. This year, she turned 18. What a milestone. 18 is when you have a say. 18 is when you can vote. So are you excited to become a first-time voter? But what about the pandemic? Remember, your safety is our priority. We fight this pandemic by staying home, staying safe. Go digital. Visit voterportal.eci.gov.in or download the Voter Helpline app. And you can always call our toll-free number 1950 for assistance. Stay home, stay safe. Why stand in line when you can enroll online? Enroll during the Special Summary Revision 2021. Become a registered voter today. Brought to you by Chief Electoral Officer, Meghalaya.